Kene ka degasin ka bakado ha ka balayoring video ya kene ka breu ka badan ya ka jingduna hapo ki bor jimut perkhad jongka. Kene ka breu ka balasan paus nam karta bat ka badairu ka jai benriu kuki ki jai benriu kuki ki babun ki basa hapo ketika tan ki la pet lot nak baro namar bik syap ting ya syak penyap kamaka haki pai bor ki babun ha ketika tan bat kita ki de ki meitai ki pai ba kuki baro ki la pet lot nak ketika jaka kat ba kane ka ka breu pat ka badan ya ka jingduna haki bor jimut perkhad kam tiang ba kami ke ya ba haki surak senang marwai kene ka breu ka basyang masa hajan cho ka ying mane hapo ESM phal kene ka breu kala syak penyap no ki pai ba meitai ki badai ki ha pa ha kate ka jaka ki pai ba meitai ki badannya ka men sim ksoi ka man suang na namar ba ki khlam plana ai ki khlam mab wajah ka breu ka badan ha ka bor jemut berkhat ka baduna ki khlam mab ba ki penyap ba bat ki siat na phang ba ya ka kene ka breu kala syak penyap no men step ka par prabaje hajan cho kate ka school ya ka bala tep karten ko mata ka shishu nikshan niketan school ka badan hapo ESM phal kinang yalam cuki sang bahlang ki badai na pagi jai benriu kuki kila pendram jor ya kane ka jingle riu khlau caki pai ba meitai namar ba ki pai ba meitai ki khlam map chu ya ka breu ka badan ka jingduna ki bor jemut perkhat ba ki khlam map ru ki khlong kna ki badai ki kuki bat halor kane ka jingele ka basir khai ka badang ne sa hadu mentaru hapo ketika jela Manipur laitu baki jingyap ciki breu kala poa syaka palat cispa san paungut haka bababun kidai ki pai ba kuki hi men kasngi ki pai ba kuki kilai mi pai ba pok hapo ketika nang ba chura chanpur ki pai ba kuki kila ong ba kila long ki bala kloi ban yap nak benta banyakun nak benta ka long hak man hak ciki pai ba kuki ki badan hapo ketika jela Manipur ki pai ba kuki kila ong ru balda ka sarkar India ka sarkar Manipur kam shimla lei na mata ka shong sok shong san jeng ki kuki ken long ke bala kloi bat ki bala khra bat kim sale banyu snam ha ka te ka jaka